Tingin ya paino sa Ktien jong blay. Naka gospel jong Matthias kerenang kaba arpun riu. Kada kot kaba riu pukundai. Nin pule hado kaba kut jong kani kerenang. Ai kublay ru ya kini ki armut ki rangba na kabalang som kam. Alay were ki ban ya don lang bat ni hagane kapor. Ngasngok man sibona bagi don kemensiam keba pediang keba kongu ya keban ya don lang hagane kapor mentahot kila juan barabor hangni ban pensengan ya kapalang ru ki Ktien ki jong blay keba ong kumni Matthias at penru kelenong kedekat keba nri pokendai hadu keba nyoposan Petrus te ulasyong sabar kapalaw te lawan hau kaway kasakri kabaong meru melalong lembaru Jesu unang Galilea ulalen te hakmat jong kibaro udaong ngamtip ya ke kabapaong habolamino te sabaranda kawai pat kalayo iu pat kalaong hakibahanta uneu breu ru ula long lem baru Jesu unong Nazaret ula len pat ru da kabasmai ngam itu yau tau breu sasibit te kita kibala yeng hajan habakelawan kelaong hau Petrus sisa meru melalong lem way naki nabaka Ktien jome kapan sisa kapan itu yame onda kum taulas dang ban tim ban smairu ngam itu yauta ubriu te kumne ru ula reus yar Petrus ulakan mau ya ke Ktien Jesu baula ongu swabon riu usyar menlen yang alaisin de haba ula mino sebar ula lenyar ketang uneu benai ulong benai jong ka Good Friday hakabasa kendiat lagi sengi sai sipau ne kadwe kad asni kan poi kasni Good Friday te mangi hake dono tu musim dongi niladon kata kajing sngau thu bat kajing perkhat halam merwe bau new long benai bengin diaban rake pendan buram ya kajing sayap jong Jesu halo ding pna kidan kiwe ki kinhon nyam ki balajan berosi benai haunu benai ki penlong ya ki jinglen nyam ki babon rukam ban kan mau ya kane kajing wan sayap jong Jesu ha ka ding pna ladang yela kolong ke badai Henry ngim de ban klet ya kane ko way ba hakim sim ke donut jungi in yai bo kata ka jingkan mau hala ka donut ba ka jingyap jong Jesu ha ka ding pna ka long ban sispa yang ngi kibriu ki balajot ki balarem nagi negi dekat ki bangi pule nyo i ya ka jingjia yo Petrus Petrus uday unang bot jong Jesu uba nilaban ong hakti hakjak jong try la silenter hot ujulang rubriu uba krenslor bat hakapor kebo krenslor ukloi ban ong ngan yap rude reu Jesu layo iu bau long ubriu basu slor klem da perkhat ro ke ban dia la sal sitni kajing slor ka baklem da perkhat bon sin kawan kajing la ran pat hadien habot
Kanega jing dia kabangila yuaban pule mentahang ni. Kawai kaba habanga pusan habanga pule ya kanega ya kinegi dekot. Kawai kaba pelong yang aban pelong ya kanega kapor ban ya kren ya kanega kubor. Ya kanega wai ka lan naga dekot kaba nyau pulai. Kaba kila ong yo u. Naba ka ktien jome ka pynithuh yame. Ka ktien jome ka pynithuh yame. U Petrus ulakren ki ktien kiba kineki way kiba lios ngau kuming lios ngau bo lalen yau Jesu. Ka way kaba ulen yau Jesu kapanya day par kajing thol pa jong Jesu namar ha ka por bo kren slur bha ban ong langa yapro nga kloy ban sha sitam namar jong me ko kanrat be ha ka ka por Jesu ang u ko Petrus swabun rius yar men len nga laisen na try Petrus agto ka por perkhat ay ba salen yo tra Jesu ray kata ka jinya lenti jong u bat jong Jesu kalalong ka por ka ba stet hado kata Muslim shu na kane ka por ka ba Petrus lalen yo Jesu Muslim shu ban pendep yaki barok ke balai thulpa kajian o kapor hadin bakila kem ya Jesu bad ban yalam yu sakmat u pilat bon sya bishar kaladon kene kapor ke bau Petrus bad kini ke bala penkem yu Jesu kia don lang ha kata ka yin hang ne kini ki breu ke badon hang ne kila plama ki bau Jesu ulang lem baru Jesu. Kila pla yo Petrus bau ulang lem baru Jesu. Yana de ula klet bau de senran bahajan na kata ka daw la pendem na gane iting tol pa jong Jesu. Mla ban ong balai uni Petrus hakne ke por la tap yo da kajing tap ke bam laban mudur. Haba kini kiba keliu melong lemru Jesu unong kalilaya itai bakli ide kentai ikli kum ke bom jutip kala banlong la si imtip rude kalawan hu kene ke sakri ke betre ha kata kapor meru melalong lem bat unong kalilaya hang ne Jesu las dang ban len ya ka jing len ka ban kong u ban ong ngam tip ya pa ong ka balengo la se ke ne ka breu ka la yo sngo mla ban tip ka la ban yo irude bau jubut yo pet yo jubut yo Jesu rang ne wong ngam tip ya ka pa ong udum ngan ulas sasa tendep kumbang sung tu banong ngam tip ayu pikren mau bayar keren bagi perlok teng komplek kejing mesti berkat sewai klaim yo kem ya ketu bala keren lahapan keli arsin piong kumno kumto uang ngam tip ke paong Muslim tang sudep kane habola mi isyabarnda kawaipat kabreu kalayo iu ha kata kejaka kala pensisada ke bang uneu breu ulang lembru Jesu nong Nazaret ka klem kelisu kalau ong direct back uneu breu ula long lembru tra Jesu ula long lembru Jesu nong Nazaret kala yo i kala tip kala ju ya sneu la seyo kala tip tikena kala shu pen bet benong une ula long lembaru Jesu nong Nazaret
kalong kum ba playa kini kiway ba kiway kintip bau new long u breu u ba donlem baru Jesu nang Nazaret hang neru u Petrus ula len da ka basmai wang ngam itu yo tau breu ngas ngau ngaperkat marwai u Petrus udang bot yu Jesu hadu kena ke por ke belakem yu Jesu wang ngam itu yu na ubriu la syat tendap yu da ke ke papalat ya ke di sempang briu ban perkat sasibit laong hang ni ula yeng ha kata ka jeka bat ladan deki waipat ki baong yu sisa meru melalong lem bat way naki kini ki bakeliru kila keli ban penskem ya ke ka balaong kane ka way ba uniu lalong lem bat u Jesu nang Nazaret kini ki kliu sisa meru melong way naki hang ni ki ong kum ni nabaka Ktien jome kapan itu yeme nabaki Ktien jome kapan itu yeme ngam tip ki yokem kumno naki Ktien ke bola kren naki Ktien ke bola len naki Ktien ke bola penmi naki sentur ju kini ki ba kwa ban kem daw yu Mre hang ni la pensisa na baka Ktien jome kapan itu yeme. Hang ni yo ya ka bor jong Ktien kaba ubriu Ukren. Kano kaba ubriu don ka don du kan mi na ka sentur jong u. Lada kumno ru. Tong ila ban ong kini ki briu kim tip ai ba Petrus ula jubot u Jesu hadu kanno. Mre na ki Ktien ki bau kren ki itu e kata karu kam kren ju bau usulen na ka Ktien jome na ba ka Ktien jome ka penitu ye me ka Ktien ka ba melalen ka Ktien ka ba melakren ka penitu ba melong senran jong u kata ka de ka jing pensisa jong gini ibreu ka bor jong ka Ktien ka bangi kren kalong ka Ktien ka badan kam hadu kata bat ngis ngau tu ka bor ka bangi kren kan pensisai ni bangi long ki kum ki banget kum ki Kristan kum ki nong bot jong Jesu tongin kan mau ya kane baka bor ka Ktien ka bangi kren ki breu kin ngau tu ni long ki bakum no Pindale kumno ru ki breu kin mudur na ki Ktien ki bangi kren. U breu ubam tip yo blay na ki Ktien u pins ngau tu bau long ubam tip yo blay. Ki breu ki bat reu blay ki breu ki babha pins ngau tu na ki Ktien bagi kren. Lada pilih ha office, lada pilih ha pedang pajba, lada pilih hangno. Pinda bisar da kata ke jing bisar ke bau bleu la ai ke jing song tu gi breu pin sing tu breu lang kum no. Kum ke pertai media menta ka bengim na ke Ktien ke ba pios ngau na ke social media ke ba yos ngau man ka por. Wei po wei breu ba kren pin ngau tu na ke Ktien bo kren u long ba kum no. La ban bisari obriu na ki Ktien ki bau kren. Na kata ka daw ka Ktien ki jong ublay ka khot yang i bangi don kam ban long ki breu ki ba sumari ka Ktien ya ka thali. Na ki Ktien ki bangi kren ngila ban sya pendram na ki Ktien ki bangi kren ngila ban sya kondem haki way. Kata ka daw way ni kiru kraw jong ka Bible uban ngila tip yu ku Musalman uju tak si bon ki probab jong u ki bau kren sapang ka Ktien ka way ni ki Ktien ki ba Musalman ukren haga kitab probab kan nyau gala lanong ka dekat ka ba ar pun nyau ka ong kum ni sengap ngan pulih ni Ktien
Ubat tengkai ialah Ktien udan ke jingtip. Sengap. Ubat tengkai ialah Ktien udan ke jingtip. Ngilaban ong Petros hagen agapor uklem da tengkai ya Ktien ke bokren. Kiyo kem gini ki breu yu Ukren kumto, kiyo iu menin mensengi ulang kumto, upot senda jong Jesu mentah paduang ngam itu breu. Tang kata kerukom len kebasngeu ganda ngela bonong. Kata kerukom len ju kabasumi nang sentur ju. Udang perkada ke bang kren kumta on top ya kata kejing bore bang long way na kinong bot ju ndrei. Ktien ke Ukren pynithuh ialah de bodu nong bot jong Jesu. Kawai na ki benta jong ka jingim ha ka jingim jong ki banget tongin ken mau ya Ktien ke bangi kren nginda tengkai Ktien ke bangi kren man kesni lada haying lada hasnong ha ka nugo jeka ke bangi don tongin ken mau ban tengkai Ktien ha bangi kren. Kani kalong kajing khot jong Solomon kum riustat ban pen kan mau ya ki breu ki ba don kajing tip ki tengkai ke Ktien ban kren. Dan sepun ki breu ki ba haba ki kren mukmak kum to re tang hadin kato kani ki sngau thu ba ke la bakla. Ngam juklet ya kawai ka por kaba ngia don krui hakata ka wai ka ying ngia songkai ka di ka por election mi Ktien kendet nau tau rang ba ban keren kami ka Ktien ka ba dom bat ka ba bitar nau tau wai por samla la kemding ya kita gilong kami ki badan lang hangta las ngau tu seno ki no ka mensim namar ka di ka por election. Ngakung pastor pedang tangayang ngasong ngaperkat lada ngapenok Ktien satu uni unong ngadan lang satu lada ngapenok Ktien sauni kini kinong ngadan satu ngatengkai gi Ktien tu ngatakapor jar daga berkat teng elak kumno ngatem ya kata gading ban penjajaya ki berar liang dah ke penjajah ki bat kilas ngabjar dah bal penjajah hadir cita yau ha gawe gasni ha ke por ke balong jingseng ha po yumene ha ke mit sni balang nga perkat ke to ke jingya ka jingya thanam ha ke to sni kila day ban ya pan ma pileng iwe kawan ngi perkat ngate ngalum yaki ngong dalawai jing seng sung bahaban ya song te kile song krui henta ngada jet hitang kita ki badar na kata sini lai song ta te ngakren jai henta ngong ha katu sni ngate ngalas ngu kendit pangamju khmel tiana phi ki parabnik ban mi ki Ktien kum gitu ki Ktien ke balami katu sni kila kersyut kila penmong ya nore yeno tenamar kata mentah kene ke por ngakwa ban penpau pi kene pies ngau kum no to por pi kren to yen nongkong ta samlawong o chen la beklahi manga singa bahaban map yanga yang sei wei yang map yanga ngarung la penbut namar la ya klut to tengah singau yo play bang ka ai ka ji kai kan hakan no por ka ba don ka era ka ai ki jingjia ki breu ki sat mi ki Ktien klem tengkai ta ka we ne ki ji kai yang apa di pi prab ngat hakan ne por menta lada election ro ni dan kam tengkai ki Ktien hagi por baro haying bat ki khon bat ki kti bat ki kor bat ki jat bat ka snong bat ka thau tongin kan mau ban tengkai ki Ktien dan ki breu ki bam tengkai ki Ktien kan tam balong jingalang ki ai mukmak ka penmong ka pensungsi ye ki wei
Pin dabuk kitar kum kitar misteri haga juk senduk pin bu pelang sibon pin sim kerkit werudung kata kadai kerkomlong ka Ktien ka bagi kren man ka sengiru kan long kumta ujisu we naki balong ukon jong belehi ai ka Ktien ka bang kumnong inde ban nang ban kren ujisu ang ai ba ka ba od jong pi kan long od ka ba em kan long em kata ka jing kren jong Jesu kum u Petrus habau len yo Jesu la dai du briu ba sisa namar kan ne la len hakmat kini ki briu ula de ban long u balan si jing im ndretang marmar kum to pioi tang sumi sabar ong ne Ktien ulayam tang ubre ba kloi ban penmi ki Ktien ki bom dei tangi sngaw ba kulai ru ban pan map ukulai ban yam tu buru sim ulayam la snusi ekto ublei bo yo I ka donut jong ubre ba sngaw si ka bola kren ublei umap yu uyo jing map hadien ka tu ublei la pendan kam yu kam kraw ya ka bor ha ka bon long no ya la gospel namaru ubleu yo I ka donu du bobla yam thang ya ka bobla de kren ban len yo Jesu kombo Jesu kentu ya ki nong bot jong u senran du ban ong ai ba ka Ktien jong pi kan long ka ba ot ka ba em ka ba tam nang ta ka long ka ba snew Jesu kren haga gospel Matthias san kelang ko dekat ke ba live hunyo ndre ka Ktien jong pi to ai kan long ka ba hot ka ba em ka ba tam nang ta ka long ka ba sniu prab ngai be I tra Jesu tong in long ki breu ka ba tengkai ki ba hosier ba ha ba ngi kren kanu ka Ktien nang ba kan long ka Ktien ka ba ublei ngop ha dan ka weru ka Ktien ka bangin kren yano ka ba ublei yo I yo snyo kumbo dan senda jungi barabor ublei dan senda jungi barabor kumba dan para breu senda ublei dan senda barabor yo snyo ayu ngi kren ke Ktien ka bangi kren apostol Paul we ne ki ru kraw jong ka Bible when it is run barat ba jong u Jesu hi ubah anda habola kelak bumut daga jing kelak bumut ke basisha ula long nong plau la long no yelap ya gospel but ula ai ga jing sneng ya ki para bangai sekolah sai la de pipule sau gele nong ga ka menreu apostol Paul ong ai ba ki Ktien jong pi halagasni ken long ki ba jali jaum ani ai ba ki Ktien jong pi halakasni kin long ki ba jali jaum ani tang su asngeu kita Ktien jali jaum la asngeu thiang lapa ngangai ki ju asngeu ki breu ki ba jam ki Ktien ki ba jam ki thlit ki jai ha ba ki kren kada syok bat kada sngeu hon sisa na do ka donut kum ki banget kum ki Kristen lada don kano ko bangi de long jing shai ha ka perthai na ki Ktien ki bangi kren kin yos ngawingi bangi long jai ki Ktien ki ba jali jaum ki Ktien ki ba kodor ha ka jing im bagi breu kin yos ngaw tang ne ki Ktien ki breu la bishar pi ki ne ki bamnget ki ba yela persya yo Jesu tang ne ki Ktien jong Petrus ki la bishar yu bandong na ka Ktien jong me ka pynithuh yo me melong wei na ki Ktien ki ba mela kren ngila sang thu melong wei kumta ka perthai yang abadia pi na ki Ktien ki ba kren man kasni ki la ban phla yangi bangi long ki ba kumno apostol Jacob we ne ki senram jong Jesu uang ka jing yap bat ka jing em ka song how thlet ulong kum ka ding ladala bakla ban kren open me yaka shilelun
kaban tangdo ya ki baro ki tin ki bangi kren nak tui pi para bengai be ya trajisu tongin ki Kristen ki ba tengkai la ka jong ka tin ka bangi kren man gasngi la dayek kun ki ti ai ba ki tin ki bangi kren kinam pen mong ya ki kun ki ti ki ba yeng hasam baro kata ka de ka julong Kristen ka ba janai ka bangi laban tengkan ni ki tin ha bangi kren ai ba ka ne ka jingas lok ha ka ne ka janmit ka ba pen kan mau yangi ha ka ne ka por na ka ba kini ki breu ki ong yau Petrus na ba na ka tin jong me ka pynithuh yame ai ba ki tin ki bangi kren man ka sngi yano kan pynithuh yangi bangi long ki ni long nang ki bereu blai ni deben tengkan ki tin ki bangi kren la dang ye kendo ki baret ki barial dang kendo ki reu krau dang ye kendo yano ni tengkan ni ki tin jongi nang ban pen pau yangi bangi long ki khon ki jong blai ha kata ka jial ti kom ki reu nget ki balaban playu man gasni utrai ni rap yangi utrai ger khoi yangi ha ga ne ga jial ti jongi haune ubnai borosi banai hadu benda poi kasngi ka bingin yoban kan ma buram ya ka sha sitam ba jin sha yap dong Jesu ka ding phna maula yang ay phi hadu kata badaga jin yap jo ban penim yang abad ya phi to tran gar ko ya gine benta juga jin slok ha ga ne ga janme na ga benta ga buram jong amen.